shisien pat para bangeit ba ïeit ha kane ka step, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por para bangeit ba ïeit, la ïalam ïa nga sha ka jingmut jingpyrkhat shaphang une U Blei uba ïeit ban thaw thymmai ïa ki briew ki jong u. Bad kumta ka bynta na ka ktien ka jong u kaba ngi lah ban shem kitab Esekiel ka lynnong kaba 36 ka dkhot kaba 26 haduh 27 kaba ong, ngan ai ruh ka dohnud thymmai ha phi, bad ka mynsiem thymmai de ngan buh hapoh jong phi. Ba ngan khlaw ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai ïa ka dohnud doh ha phi, bad ngan buh ïa u mynsiem jong nga hapoh jong phi, bad ngan pynïaid ïa phi ha ki aiñ jong nga. Te phin rakhe ïa ka jingbishar jong nga bad phin leh ruh ïa ki. Kane ka dei ka lynnong kaba 37 para bangeit ba ïeit ka kitab Esekiel, kaba ïathuh ïa ka jingthmu ka jong U Blei ban thaw thymmai, ban pynthymmai pat ïa la ki briew, mo, kaba ïa la ki briew ba ka dei ruh ka jutang kaba thymmai ka jong U Blei bad la ki briew ki jong u. Nangta shuh shuh ha kane ka lynnong para bangeit ba ïeit, ka pyni shai ba U Blei u thmu ban pyllait ïa ki briew ki jong u na ka jinglehraiñ, bad ban pynthymmai, bad ban pynskhem biang ïa ka jingïadei ka jong u bad ki. Para bangeit ba ïeit, namar ba ngi don ïa une U Blei uba angnud, uba thrang ban thaw thymmai ïa ngi man la ka sngi, man la ka por ha ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngi la leh pop, ngi la duh noh ïa ka burom ka jong u. Kumta une U Blei um kwah ba ngin duh ïa kata ka burom ka jong u. U plie ïa ka lad ïa ngi ban thaw thymmai ka jingim ka jong ngi, namar u kwah ba ma ngi baroh ngin ïoh biang ïa kata kaei kaba u la pynkhreh ïa nga bad ïa phi, kiba long ka jingkyrkhu kiba kordor bad kiba khraw na ka bynta iwei pa iwei kiba ngeit ha U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta nga kwah ban kdew kumne. Bun sien ngi khanglad ïa U Blei ba un pynthymmai ïa ngi. Lada phin phai ha baroh lai tylli ki gospel jong Lukas, Markos bad Matthias, ka ïathuh shaphang utu u samla uba riewspah. Une u samla para bangeit ba ïeit, u dei u samla uba riewspah, u don ïa san tylli ki jinglong ha u. Kaba nyngkong, u long u samla uba riewspah, u long u samla uba dei u riewniam, u long u samla uba khih ba ksar, ka mut uba wad bad pynthymmai ïa lade ha ka jingnang jingtip. U long u samla uba long u nongsynshar, u kynja ba ha khlieh, bad ruh u long u briew uba lah ban noh synñiang bad don ka jingstad katkum ka jingdonkam. Para bangeit ba ïeit, ha ka pyrthei kaba ngi im, ngi sngew ba ngi don lut ïa ki qualities kiba biang. Ngi ïoh ïa ka burom, ïa ka respect ha ka imlang ka sahlang. Ngi sngew ba kine ki la biang ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei pynban para bangeit ba ïeit, kine baroh ki long tang ki jingthala. Ha ka ktien ka jong U Blei phin da phai phin i wat u Syiem Solomon uba la ïoh lut kat ïa kaba u kwah, uba la pawnam ha kaba kut jong ka jingïaid lynti ka jong u, u pynpaw ba baroh ki long tang ki jingthala suda. Bad namar kata ki para bangeit ba ïeit, wat khanglad ïa une U Blei ba un thaw thymmai ïa nga bad ïa phi man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ba ki status, kynmaw ba ka jinglah ka jong ngi, ka spah ka jong ngi, bad ki jingstad, ki jingshemphang jong ngi, ki long temporary, ki long tang shipor. Namar kata shah ïa une U Blei ba un pynthymmai ïa ngi, khnang ba ngin ïai long kiba sngewrit bad kiba im katkum ka mon ka jong u. Kaba ar, kaei kaban jia lada ngim shah ïa une U Blei ban thaw thymmai ïa ngi? Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22, ka ïathuh ïa ki soh ki jong U Mynsiem Bakhuid. Para bangeit ba ïeit, ki soh jong U Mynsiem Bakhuid ki dei ka jingïeit, jingkmen, jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud bad ka bor lade. Kine baroh kin jah na ka jingim ka jong ngi lada ngim shah ïa U Blei ba un thaw thymmai ïa nga bad ïa phi. Ïa nga bad ïa phi. Lada U Blei um ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi, para bangeit ba ïeit, kaba mih kan sa long thik kumba ong u Paul ha ka shithi sha u Timothi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5, kaba ong kumne: Hynrei to tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por ba shitom. Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, kibym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, kibym sngewnguh, kibym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, kibym suidñiew, kiba runar, kibym ïeit ïa kaba bha, ki nongdilok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Kaba san para bangeit ba ïeit, kaba kham sngewsih ban pule hynrei ka dei ka jingshisha, kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor ka jong ka. Para bangeit ba ïeit, nga khot namar kata shah ïa une U Blei ba un thaw thymmai ïa ngi. Namar lada ngim shah para bangeit ba ïeit, kaba ma ka long, kita ki jinglong ki jong U Blei kin jah lut na ngi, bad kaban rung ka long kiei kiei ki jinglong jong kane ka pyrthei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kaba lai kaba khatduh, kaei ka jingmyntoi lada ngi shah ïa U Blei ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi? Ka jingmyntoi ka long ngin sa bang ban ïaid lang bad U Blei bad ban ïeit bad ban ïaid kham hajan bad u. Kaba ar, ngin sa shlur ban im katkum ka mon ka jong u. Nangta ngin sa sngewthuh ruh ba la map ïa ki pop ki jong ngi. Kiei kiei kiba rim ngim leh shuh. Ngi long ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi. Nangta shuh shuh ka thok, ka shukor, ka jaituh, ka jaipdeh, ka jingmlien ban leh ki kam awria bad kiwei kiwei ki jingsniew kiba shyrkhei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei kim don jaka shuh ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingmyntoi kaba kham khraw shuh shuh kaba ngi kum ki khun ki jong U Blei ngi ïoh lada ngi ailad ïa U Blei ba un thaw thymmai ïa ngi ka long ba kane ka jingsngew briew, ka bor jong ka doh, yn weng ïa ka da ka bor Blei. Bad dei hangta ngin sa nud ban ong kumba ong u Paul, ban ïap ka long ka jingmyntoi, ban im ka long U Khrist. Nangta shuh shuh ngi ïoh ruh sa kawei kaba kham kyrpang bad kata ka long ngi ïoh bad ngi don ruh ïa ki jingmut ki jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata para bangeit ba ïeit, nga khot ïa phi, ngi don U Blei uba thrang dik dik ban thaw thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Nga tip ha ka jingim ka jong ngi sa tang ki jingïaleh suda. Hynrei kynmaw para bangeit ba ïeit, ba ngi don U Blei uba kloi ban thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, uban pynthymmai ngi sa shisien, khnang ba ma nga bad ma phi ngin long kiba bit ban ïeng ha khmat ka jong u ha kawei ka sngi bad ba ngin ïoh pdiang ïa ki jingkyrkhu kiba U Blei u pynkhreh na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un kyrshan ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa duwai. Kynrad ba ïeit, ngi wan ha khmat ka jong me sa shisien. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa me ba me long U Blei uba ïeit shisha ïa ngi, uba thrang Kynrad ba ïeit ban thaw thymmai ïa ngi na ka por sha ka por. Nga duwai Kynrad ba ïeit men ïarap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, ïa pynkynduh ïa ka hok bad ka pop, ba ngin sngewthuh, ba ngin sngewkhia ïa kane ka jingim kaba me ai ha ngi. Bad Kynrad ba ïeit ïalam ma me, ïarap ma me ïa ngi, ba ngin lah Kynrad ban shah ïa me, ngin pynrit ïa lade, ngin ym ailad ïa ka jingsarong ka synshar ïa ngi, ba ngin ailad ïa me Kynrad ba ïeit, ba men weng ïa kane ka bih jong ka pop katba don ha ka jingim ka jong ngi, bad ba ngin shah ïa me ba men thaw thymmai ïa ngi. Ka burom baroh sha me, ba ngi duwai ha U Jisu Nongpynim jong ngi. Amen.